Kabaningkong ni aingu ubalay alam na kabanta jong ilang baro kat kibala bandan hakani kajaseng kabamenta hakabangin yo banyaseng lang kaway na kabanta ban penon burom yalau jong nong penem jongi ubalong Yesus Kristus kabalong ru kasngi kabakerpang na kabanta kipait reunget hashi telup jong kapertai ya kabangin lek kemen ngin lek risah namarkan ni kasngi kadai kasngi ya kabau turai unong penem jong Yesus Kristus ula jom ya kibor jong kapop kibor jong kajingyam kabor ka jong syaitan bat ka badai ru kasngi kabalong ka jingkerman ya kani ka jingai ka jongi ipediang sngubhai pi baro iparonget ki jongi nakani kabalang presbyterian lum siap bat kum juru ya ki weipat ki parabanget ki baju yawan banya senglang lembat kabalang hangni naki weipat ki balang ublei unker khu na kabenta jong pilang baro ai bakal ka jong mun sim bukhut kan be lai luot ha pedeng jongi wat ha pedeng jong ka jing shit ka jing lhop jong ka por nya peteng ya ka jing syakri da ka bagin yarwai ka jing ruai ka ba prapun riu ba prapun nyo na ka ba khamrim ka jing ruai ka ba prapun riu ba prapun nyo na ka ba khamrim ha jing tem ulathia jisu nong pen em kasngi balai u ap utrai jonga joj na jing tem ulami da ka jing job ba yakinong shun ko munong job ulami na jing yap dom bat u em bat riu khuj ban sin shar jimnom ulami haleluya ulami baro lai teligit khat lembak ka kharas ka jing ruai ka ba prapun riu ha jing tep ulathia Jisu nang pen im kasngi balai u ap utrai jonga jot na jing tep ulami da ka jing job ba yakinong shon kumunong job ulami na jing yap dom bat u im bat riu kut ban sen char jiu nam ulami hallelujah ulami sep ei jing tep ki ap Jisu nong pen em sep ei ka jing shan shap u trai jonga jot na jing tep ulami da ka jing job ba yakinang shon kumunang job ulami na jing yap dom bat u im bat riu kut ban sin shar jiu nam ulami hallelujah ulami jing yap kam la ban bat Jisu nang pen em yu mau bakang urat utrai jonga jot na jing tep ulami da ka jing job ba yakinong shon kumunong job ulami na jing yap dom bat u im bat riu kut ban sen shar jiu nam
ulami, ulami, hallelujah, ulami. Kajing pulie nakaktian kajong belai. Leng ba jong kani kapor baka klip mat ka bamenta. Bat kaban long ru kan nong rim jong kajing aslok hakabakum kani kasngi. Ka shithi kajong pol ka baningkong syakinong korin. Ka lenong ka bakhat san. Ka takot ka bakhat ar hadukat kendai. Ka ongkum ni. Henry ladalayalap yau kris balapan mipat ya una kibayam. Hatu kumnu baki bahap pedeng jong pi ki ya ong. Ba omdan ka jing mi pat ki bayap. Andrei lada omdan ka jing mi pat ki bayap. Te ya ukris ru om syam lapan mi pat. Andrei lada ya ukris om syam lapan mi pat. Te kumta ka jing alap jongi kalong ka baleno ai. Bat ka jing jong piru ka baleno ai. Nalor kata la syemru yangi kisak hilam ler. Syapang ubelai. Nabar ngilaya pla syapang ubelai. Bau lapan mi pat yau. Namar ladaya kibayam on pen mi pat. Te yau kris ru om syam lapan mi pat. Te ladaya ukris om syam lapan mi pat. Ka jinget jong pi kalong ka bathala. Pidang sa hakipop jong pi. Te kum taru kita kiblayot tiak ha ukris. Kila jot nok ken. La datang hakani ka jing em hi ngilong. Kiba kerman ha ukris. Ngilong kiba kordet tam. Naki beriu baro. Ublayun kerku. Ya ka jing syak skor ka jongi. Bat ka jing pensngau nakaktian ka jong ulay. Ini duai. Ablay bukpa jongi ubah peneng. Ngi aingu ya meken tuai. Namar ka ni kapor, ka bakodor, ka bamaay na ka benta jongi. Ya ka bangin yo banya senglang ka way. Na ka benta ban pen kraw ya ka buram ka kerteng ka jome ujisu. Ngi aingu ya meken tuai bakat ning idon na ka ying ka jong me. Na ka benta bangin yo leng ba ka ni kapor ka bamenta. Ngi plakin turai bagi long kinong pop ki bakrau. Baki jing hok ki jongi ki long ki serdap jot Ahmad jome. Kum takin turai ngi plak Ahmad jome. Bangi long kinong pop ki bakrau. Bangi aingu ya meken turai. Badaka jing iit ka jong me ublay kupa. Ubam syam laban nuhut ban pa yalau jong kun balak hamar way ubalong Jesu Kris. Ban wan syakani ka pertai. Ban syim nya ka jing long beriu. Ban yap halor ka ding panah. Bada ka jing yap ka jong lasius pa ya ki pop ki jongi. Kum takin turai nginut ban wanak mat jombe. Namar ka ni ka day ka jing iit ka bakrau ka jong men na ka benta jongi. Bat baka kut tang hang takin turai. Hari ka jing yap kamla ken try. Ban pen kut no tangkum tu bangin ngej hame. Henry hakas ngi kabalay. Melami pat nakibayap. Baka nikas ngi kalong kas ngi jong kajing kerman. Ya kajing ngej ya kabangi ngilang ngej hame. Kum ta ken try ngi wan rahmat jom ya kabakum kan ikapor. Ban wan ban ai laki jong gidiok nuhut ki mensim ki jongi. Banuan ban IT ialah kejong kajing im maka keti ke badan bor kejong me. Bame me yo ban thau thmai ya kajing im kejongi. Bamen ya kamen sim ka bat thmai ya ka banginang la ken trai ban syania teli tang hame. Hakipor baro
Lanong ka basaw da khot ka mahnyo la pankha na ka team ka jingstan ban police dang badwai ilong imis manjuri ka nongfat ban inongkren yak subject iloi master SL Raptham ka Bible study jong ka balang kanlong kumba julong ha ka sitho dieng hangni hayemani ha ka por nyo baji ha ka jaseng duai mis is jain kata khatsan tareng ban pulis dang badwai long Mrs. Bari dalin nongbet but inong duai dian ilong Mrs. Anna nongsi inong ito khana kani kasi tribe wan kata ka khan re tareng ka badairu ka penthor umkhra district Sandi inlong i teman wasan si melem ngam kinongkren ha ka jaseng khana haka khan riu tareng hangni hayeng mani haka por nyau sipawa ilong Mrs. RB nongsi pat hangtai halang kerding haka por nyau steng mustap kandai ke joseng duai karpang na kabenta ka penthom kra district Sunday kijing aingu kibangila lum haka artarek kilong kumni na ki envelope sa kibor balang bahalor arpu saw hajar arspatingka envelope fonte yemani arfu hajar khandai spatingka envelope font thiet khandau arfu phra hajar nyospa sanphu tungka kijing aingo hakapor shibeji khan re hajar sauspa laifu atangka pat kijing aingo Sunday school san hajar laispa laifu phra tungka kumta baro kilong khandai phun re hajar nreuspa arfu tungka tementa pat nginyo banlumi kijing aingo kani kijing aingo ko bangilum kadai nam taka fon tayeng mani tekat bangi dang lumi kijing aingo nginyo sngo ya ka special number na ka senior Christian Endeavor Society jong ka balang bat hadien blada ban lumi kijing aingo bat ban roai de ki khun samla man karpar i master at shkar kangor sobhaban penkentang igini ki jing ai ML05V nor ar sansan subhaban yaraban penkria lem kan kali kin maka donjing wit ikiwe Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, ulami pa, shabneng ulakil, hagaket neng ushom, unwan patshisha, banwan sham laki jom. Utrai ulawan, banlong briu shapertay, banlong kalenti, yang isha yin uplay, jing jing tenju, jing penshoy jom kapong, ulayat lingbang, bat yaki ulajong, utrai ulami, kajing tep ya ukam laban, hallelujah, hallelujah, ulami pa, shabneng ulakil, hagaket neng ushom, unwan patshisha, banwan shalaki jom. Ban uben real, hajing kodit kusha, ayu pat ngin ya utrai ban silspa, ban snyat syaban pong, long ban snyat kaburang, utrai ulakrit, jakaban shong junong, utrai ulami, kajing tep ya ukam labat, hallelujah, hallelujah, ulami pa, shabneng ulakil, hagaket neng ushom, unwan patshisha, banwan shalaki jom. Kini tuai. Komni au play. Ukpau cungi bapaneng. Nyai ke cungu bak cingro syami kan play. Balkar ku je cim cungi iwe piwe. Adu kadi klimat ko mental. Kecing i cumi kedap yang cim cungi iwe piwe. Yarap ada kelat apa. Pinglap nang ya nang ni syakmat. Rengkat bat. Jirungan cong me.
kan ni ya rom ni ka ying ku chong me ban pendum burom ya me ka jing mi pat ku chong me nak jing yap chong me ka ai ngi jing kermen sya ka jing mom chukot sabi sa chang po ni ngol ma chukri chong me ya khobor chang ka jing mi pat besle kan trai e yak sin tur chung u ba ke kai borok ba mi na sin tur chung u klong ba me be psat sem sim kan trai ni ching ai ching ba long ching khu chong me ya me bel khu ra chim ching i wei pi wei but ai shonu do ban ta pun kam ka balang kan roi ka hai kan man ka hai nam ta chi kam ku chong me ban priya cha prang so kan trai ba ni ching do ai ki chong i na ka ni pa ni ching trai chu Jesus Christ amen. Inya ruai ka jing ruai ka shispa lai puar. Pat shispa lai pau na ka kot jing ruai ka bakam rim. Ki sngur ki wa ublei akmi ki tuoj ba ki pilgrim kan suk. Ki madan ubi bat bajar ngam ki sei ki sok bang bat pensuk. Tang mat ki sok shyam bat slade na ki ne ki dieng ki bami ban deno ki mat perthai baro ban thiet de ya kan ni ka bri. Ajeng ruai ka shispa lai puar. Kisngor kiwa uplay hakomi kitut bagi pilgrim kinsuk kima dan ubi bat bajer ngam kisei kisobang ban pensuk tang mat kisos niyam batsla de naki neki drinki bami mende no mar perthai ba ro ban thiet te ya kan le kapri ki nong syarai ki baiye ki jongi kat ki balak banyadan hakanika por ka bamenta nang ta ki rangba balang ki long kemi ki long pa ki perlok samla bat kum juru yakini ki hab ki berit ngawan ra ka jingai khublei na ka balang nang thie na po golf leng bat kum juru na ka yeng ka sem ka jonga banai khublei lang ye phi ba ro haka kerteng ka jong nong pen im jongi ubalong Jesus Christ. But ka jing duai ka jonga ka long bo blei unang ker khui phi unang doringkat na ka bentai ka balang hibaro ka wei ya ka bapinang la banang ya roy haki benta baro jong ka jing syakri blei but kham tamru ya ka bapinang la ban ai ka jing syakri ka bakodor na ka benta ka kerteng ka jong Jesus. Kublai syubun yai teman mesan ibalah pediang sengobha nak benta ka balang yang lambat i kurim i jonga. Kublai unang daringkat nak benta jong piru temsan bat kum ju uru. Kublai daringkat nak benta kan ikapor. Ngam sim lapoi perkhat bangan yo ban yesim benta bat pikum ka balang. Hakabakum kan ikas ngi ka bakerpang. Bat kham tamru bakadai haka jaseng
kakapor nok phai jong asngi rengi scam baki ki baro ke dei ke jing penyat ke start ke jong play bat udon ru la ka jong ka benta na ka benta jongi hakan ke janmiet ai ku blay ya ka program komiti ke bala ai benta na ka benta jonga u blay kerku na ka benta ka program komiti jong phi ka balang ko mangal ong mane bakapor ka dikapor ka ba shit kapor ka bal hop ha bat abang idan ka bakum ke ni kapor kapan kan mau ya tu nong ruai shaman sim u boong ki yale kapop ka do bat men sim bat ka bakum ke ni kapor ka ni ka do ka yale bat ka men sim ka kwa ban skap ya ka ketin ka jong blai rei ke ni ka do pat ka kan oi leng baki khmat bangin yot ya rei nga kermen scam bada ka jingarap ka jong blai yen la ban ngap sipang por ayu baka kubor jong ka jingmi pat hakan ni ka snam ka bamenta ka don ban keren na ka benta jong ilang baro ladon ka wei ka jinget hu khana ladon laingut si perlok bat kita kidai ki si perlok ki jong ki ba ya i ha i wei pat bat haka jinget dei perlok ki juya pendom i wei bat haka wei ka step jong kata kasngi la ong bakini ki ya songkai haka wei ka yeng jong wei na kita ki parlok ki jong ki bat kat ba kidang ya songkai kapoi kapor baki ki Yakob i wei bakata ka jing Yakob kalong kum dia utau perlong ubaningkong ukob ya lau jong kupa wong piatip ni em bai pai jonga iladap banwan kieu syadu syakliar jong ulum Everest kita arngut kiong syadu syakliar wong em hat tebian kendian mut harum kendian utau perlok baar wong ipai jong apat isim ya karenti isyat yau khnam syadu syabeneng kita ki perlok berangut ki ngap ha ki ong syadu syabeneng ong em harum kendiat baru tahu perlok ubalai pat ong kundi ipa jong apat ibam jana khmut ki ong kita nak khmut em harum kendiat buat nasentur dia akan nikapor pat joga jing syakri. Idan akan nikapor ya ka bangingin yo. Ban Yakob ya kita kilaingut. Ban ong ya don ka yeng ka jong blai. Ban pediang ya ka narum joga sentur ka balong ka dak nuat ka jong i. Blai kerku na ka bentang ka nikapor. Ngenya duai. Ablai pa jong i bah peneng. Tu simti mame ka nikapor jong jing syakri. Ya lama mikin turai ya ke jengmut ke jeng perkat ke jonge bakat ba usakri jong me udang besar ki khun ki jong me da ka ketin ke jong me usakri jong me ulong ayo rengi dan ke jeng kerman ke paskam bau mensim bakhuj u jong me unyo ban keren hangilang baro haka kerteng ke jong ci sungi duai amen kipar bengej be ien ki jonga ki badan hakane ke jing seng udon uwei magician lani uta unong le bertong uba kerteng hari haudini uni udai unong le bertong hakisnem jong kakat khandai spa arphau terter bat uni ulayam house nem khat khandai spa arphun rio layat hu ka jinget hu khana na ka benta jong u ka long ba ulayo ya ka buram kom unong le bertong ubat tebet tam ha ka tu kapor bat ulong kerpang baha haki benta kumno ban lai em ya ladi lani ban mi naki ki bomla ban long la ong ba uli hari udon kamen ka bakum ka jeri bat ulong ru ka jing em kum kamiam bat la ong ka jingit hu khana balada set ya u haka senduk met yam ru
lane ka senduk yam ula ben ban mi balada set ya hau bitor dot ru ula ben ban laj em nauta balada set ya haka jil ka balashna da kinar ki baklan wat hang taru ula ban laj hau Oktober jong senam khat khandai spa at pun rio uni unong le bertong ula yam bat latep ya bat shua bau niam laong bau laong hakalok ka jong balada unyok lat mi ru na thleu jing tep balatep ya bat lada kalong kumta ngan saya kendu ya pha bat ngin saya rakhi ya ka jing yap ka jonga kane kalong kalabat pha ya kata ka jing ong ka jong ni ulong ujongka bat man baladap sisnam arsnam hadu kandai snam kam syam laja bat hadu ka snam ka bashipau kane ka alok ka jong ka ap khmi ya kata ka jupen me ya ka jing sai ka jakatap jong hari henreja ayu marsen kut ka shipau snam ka penlip no ya kata ka light bat ka jing yam kala job ya ulong ujongka lani ka jing yam kala job ya hari hakaba syam lala ban laj em naka jing yam kabalap ya ki para bangai beet ladangin phai sakani ka sngi ka bamenta ka jing yam kalap ya unong pen em jong iru uji sukres labu ya haka jing tem bat lakhang ya dag uta umau ba ubahe bat pelun bat lasil dakasil jong ka Roman government jong ka tukapor hau ta umau henre ka sngi ka balai une uji su bangi syakri ka ni kapor ulami pat bat ka jing yap kamla ban khang ya bat ya uta umau khang bat ban khang ru ya ka jing mi pat ka jong tra jisu ka bas ngau tenat hakani ka janmit kalong bau jisu udang em syam ladon shu hapo jong tau mau khang henry menta uladon bat lau jong upa ubah beneng haka khat ka julong sim bat ban yasaj na ka benta ki pop ki jonga bat ki jong phi subuh hakani ka por lada kini baro kim syam laja subuh lada ka jingyap kam syam la ailat yau jisuban laj em kombalong yau hari ka ei ka banja lani kan long kumno lada ka jingmi pat kamdon kum tau pol uyat hu haka sithi ka baning kong koren khatsan kalenong yakatu ka pangalapun pule menne kanja ayu lada ka jingmi pat kamdon kani kadai ka benta kum ki khun ki jong blei kabangidon kam banda perkhat pha kabangidon kam banda ngam jeliu pha banda tep pha ya ka dor jong ka jingmi pat ngam tep kat nungut na pedeng jongi ki badon na kani ka jaseng ki balayo ban rakhi ya kani ka sngi halaki jong ki snam ki karta ka bangingidon henrei hatu kata ka jing rakhi ngisngau thu ne em ya ka dor ka jongka ngisngau thu ne em ya ka dor ka badon hakane ka sngi ka bangingidon ki para bangai be in ka jinget ka jonga bat jong phi ka shong hakane ka jingjia ka balang ka yeng haduk menta dai namar baka ngej haka jingmi pat ka jong trai daki milian ki brio ka perthai ki bu yala ka jinget hakane ka jingjia namar baka long ka basisha kumta parbangi bi ngin yapen lengkot ya ki santli ki ban ki ban long kumno lada ka jingmi pat kamdon laningan bu hakane ka jingkli kan long kumno lada ka jingmi pat ka jong trai kamdon kabenta ka baningkong ka long balada ka jingmi pat kamdon ka gospel ukris kalong ka baduk bor ka gospel ukris kalong ka baduk bor
Hakat khot ka bakat sao ka yathu balada yau Jisu om syam la pen mi pat te kom ta ka jing yalap jong ka long ka balek no ai ong ka ktien ka jong blai balada om don ka jing mi pat ka ne ka jing yalap ka jong nga bat jong phi ka long ka balek no ai upol ong balada om don ka jing mi pat ka khubor baro ka long ka balek no ai ka ai ka khubor ka jong nga bat jong phi kalong ba ublay ulait katay ka pertay ya kabang mangingi dang syudap ban rakhi hakas ngi thok ding ya ka jig it ba ka jong blay usim nakajaka ka jong ngabat jong phi ka hok ka bangi dei hok ban yo kum ka bainang namar ki jing rengkang jong ki pop ki jongi usitom bat ujenjar bat ulayap latep ya ka jing tep laiski Henry ulami pat da kabor ka jong kupa ubah beneng ulakiu sya beneng bat mentapat uterwa ya ka jing job halor ki bor jong ka pop bat ka jing yap leng ba ka ding pna bat ka jing job leng ba ka jing mi pat Henry lada uji su mi pat lane lada uji su empat ne ka jing mi pat ka nam don bat lada ka jing mi pat kam don kan ni ka kubor ka babhala ni ka kubor jo ka gospel kan long ka baklem ka bor ka thong jo ka jing yalap ka long ban pen benai ka kubor babha syapang u Jisu Henry klem ka jing mi pat kan nom long ka kubor ka ban ai jingkerman ya kita ki bayok sngo berkat lada yuthu khana syapang ka gospel klem ka kubor ka babha Baro nangingin mi nakata ka jingaseng. Lani na baro kita kibriu kibawan kanang ban sngap ya kata ka kubor ka babha. Kin mi ringkat ka jing saknot. Lani kan longno ka kubor ka basniu ka kubor ka bam ajing kerman. Pila ban mudur haba pikren bat no syapang ka pop. Bat ka pop ka penyaklan ya ubriu na ublay si junom hakadujok. Kajaka kabaong ka ktien ka jong ublay kabalabu lupa yaki angel jong soitan bat yau soitan lada uta ubriu bang yakren syapang kata ka pop ukwa tia ban lait na kata ka pop ban lait tia na kata ka jaka bat ban yashem ya uji sukris lada ya ukris om syam lap mi pat ngenom la ban ai ka jingkerman ka bakut na ka benta jong bakum uta bat ka julong ha ka jinglong beriu ka jongi ka bakut ka long ka bangi su hop ban ong don bok ba pen lai na kita ki pop kata ka dei ka bakut lada ka jing mi pat kam don Henry ka kubur ka bangi pen pernah hadu menta ka long ka kubur ka baklam du ya ka bor ka badan hapok jong ka namar balai namar baka jingmi pat kadon ujisu udang im bat uyai im hanga bat api upol uang syakinong room kelenong baningkong kat khot ka bakhan riu uang namar ngam sngau le ranya ka gospel ukres nabakalong ka bor ublay ya kaban pen im nya uwei pa uwei ubangay kata ka de ka kubor ba bhajong Jisu Kris ka badon ka bor bat kum ju'ru ngin syam ba kibriu ki kela ka bamut ki kela ka rukom im na ka kubor jong ka ding phna bat ka ding phna ukres ka yathu ya ka jing i ka jong Jisu yangi bat ka jing mi pat jong u ngin syam ba kibriu pat ki don ka jing kerman ya ka jing im ka ba shalendat ki drok adik hakini kisngi ki ba mentah kibriu ki bala kerni haki jing di penbuat ka jing ya kan at siang sisam ki koi di ki bala syakte syak khoma ki bor jong ka an ki bala isi da ke emlang ka salang don ka wei ke jing yat hu kalong baki bakum kini ki beriu habaki yo ngau ya ka khubor ka jong Jisu baulami pat bat kalong ka jing kerman ya wei pa wei bangai maki ki wan ra ya ka jing i ban i ya Jisu ka benta ka baar jong ka ne kalong balada om don ka jing mi pat ka jing nge jongi kalong ka balek no ai ka jing nge ka jonga ka jing nge ka jong phi kan long ka balek no ai
Upol ubeteng balada ka jing mi pat kam don ka jing ngai baro kan long ka balen no ai. Hadu kat nu kan long kata ka jing ngai jongi. Balada yau Jisu om syam lapen mi pat. Lada yau Kris om syam lapen mi pat. Kamut bakini ki ai baro ki bangiat hu nakaktin ke jong belai ki dai tang ki khana puriskam sudah lani tang ki jinget hu khana kai sudah. Bat kan no mentoy bangin nget ingin pediang yau Jisu. Ngilak ban em kat bangimon. Ngilak ban em kat bangi kwa. Le kat baka kwa ka mensim. Keren kat bangimon kat balaj na ka sentur. Namar balada ka jingmi pat kam don. Ngin nom da pen lek jingmut palat ya ke jinget ka jongi. Bat ngin lek bom salia ya ka ni ka jinget. Nganget babaro nangi ki badan ka ni ka jinget seng ka bamenta. Ngidon laki jong ke jingkwa. Ka jingkwa ban ya syam ya nu ya ka bangingi ngau iet. Iban ya syam ya nu ya kinu ke bangila ban syania. Kelam arta tin bak kita kinong ya rap ni nong ai men sim ya ka jing em ka jonga bat jong pi. Ladangi thiet kum kanuk sangi thiet ya ki kali. Baladangi tip kum nu baki company kali hakini kisngi ki apen sai halor ka nong rem ka jongki. Kia pen i ya ka jing bah jong ka kali. Bada ka bakut kin ong. Baka ni kan ai ka warranty. Sisnam bat kala alu ban long arsnam haki benta jong ka kali. Ka jing pat ka long baki ni ki warranty ka por ka yai. Bat ngila ban syania tang ha itu ipor ibalabu. Ka jing ya dei ka jongi bat ki weru ka long kumju. Kan long kumju ru. Lada yau Jisu om syam lapen mi pat. Nginom la ban syania teli hau. Haduk kabakut jong ka jing im. Bat nginom la ban syania hau. Syaki babam jukut. Penban ka kubor hakan ni kasngi ka long. Ka kubor ka ba ai men siam ya ka jinget ka jonga bat jong pi. Ka ai men siam ya ka ni ka jinget ya ka bangi ngila ban syania hau. Haduk kabakut jong ka jing im. Kalong bau Jisu ulami pat nakibayap. Kadai kabasisha. Gamdai baong manore. Lanik omdai balatho hakinu kinu ki kot jong kane ka perthai. Henrei la tho hakaktin ka jong blai bau ne u Jisu ulami pat. Bat namar banginget hau. Une u Jisu unom thok ni syukur yang habat yapi. Uneu Jisu unom eno ya ka jing em ka jonga bat jong pi. Uneu Jisu unom eno ya ka yeng ka sam ka jonga bat jong pi. Bat ka badan kam ka long. Kumbangi langet. Bat ka jing mi pat ka jong u ka long ka jing kernan. Ka badan kam ka long. Bangin syanya teli hau. Bamangiru ngin yo ban em hau. Kabalai nakani ka long ka jing pen em kabak lem ka jingmut. Ka jing pen im kabak lem ka jingmut. Ka Bible kayat hu agat khot kabak hat nyau upol luong. Baladaya ukris om syam lapen mi pat. Ka jinget jong pi ka long ka bathala pidang sa haki pop ki jong pi. Kata kadai ka bau pol upen bud nakane ka benta. Baladaya ukris om syam lapen mi pat. Ka jinget ka jong pi ka long ka bathala. Pidang sa haki pop ki jong pi. Lada om don ka jing mi pat. Ka jing pen em ka long ka bom don nong rem. Lane ngan bu akan ni ka rukom. Lada om don ka jing mi pat. Ka jing pen em ru ka nom don. Kata kadai ka jing sisa. Kata kadai ka bangin snow tu. Baka kubor jong ka jing mi pat kadai ka kubor balada ka jing mi pat kam don ka jing pen em ka nom don henrei namar baka jing mi pat ka don ka jing pen em ru ka don kata kadai ka kubor jong ka jing mi pat ki para bangi be baro ngitip baka jing pen em ka kular ya ka jing map ya ki pop ka kular ya ka jing map no ya ki pop. Henrei ka Bible ka ong baladaya u Jisu om syam lapen mi pat ngidang don hakapop. Baladaya u ne u Jisu om syam lapen mi pat kamut bamanga bat mapi ngidang sedon sa hakata kapop.
Om syam la mahap yangi bat ngi haban ket hi ya laki pop ka jing pen em ka kular ya ka ban sawan ka jing pen ya ka jing em ka jong abat jong phi ha ka jing mi pat bat hang tangin sayo ya ka ying song ne ka beneng Henry shubu balada om dan ka jing mi pat shanu ka ni ka men sim kan poi lada om don ka ni ka jing mi pat shanu ka ni ka men sim ka ba koridor kan lek ka benta ka ba kong san jong ka jing pen em ka dei ya ka jing map ya ki pop bat ka jing kular ya ka jing mi pat balada yau jisu om syam la pen mi pat nginam yo te ya ka jing pen em ka ba shisha berkat bha ya ka ne balada om don ka jing mi pat manga bat ma phingi haban ket hi shiranjan ka pop hakman ublei balada ngila balada ngia ket hi ya kata ka pop nginam la ban yawan hakmat jong ublei namar baka pom ka penyaklat yangi na ublei namar ublei ulong ubakut ladang idang donsa ka pop kamut ba ublei udang bat yaki pop jongi persya yang abat yapi banyo ya kajing slok bat ublei ka don kam namar kata ba anyo ma yaki pop kumta klem kajing mi pat on om don jing ma lada menta don buan ong hangabat api ngamut bau jisu la siu spa yaki pop jonga halor keding phana ngila ban ong hoj kadei namar iwei koren khat san lenong kedkhot ke balai ko ong bau kres ulayap namar ki pop jongi henrai ngan ong yapi baka jing mi pat kalong ka badon kam na ka benta ban yo ya ka jing pen em namar upol uong sakinong ruam saw arpusan ya ubla IT no na ka benta ki jing palat jongi bat ya ubla pen mi pat na ka benta kajing penkesan kajongi ong kaktin kajong blei kadau bau jisu lami pat kalong ban penkesan bau jisu ulong bahok baki beriu kin yo ya kajing map bat bakin yo ru ya kajing em ka bobom jukut bat ujisu bau em barok ki banget ha ken yo em lam bat hatu kum ki khun ki jong blei ki badan akan ni kajing seng ka bamenta ngem dai mo ban ai ngo yo blei namar baka jing mi pat kadon namar badan ka jing mi pat uji su em ka ba mi ka long baka jing pen em kam syam la long ka ba klem nong rem henrei ka jing pen em ka badan ka nong rem bat ka jing kerman ya ka jing em ka ban sawan baro ngis ngau thu baka ni ka jing em ka jongi hang ne si sen ka sngi ngin sak pen kot ya ka bat ka badan kam ka long bangin perkhat pat ya kata ka jinget ka jongi kan long kumno anda habakan ka jing em ka jongi in khaliap no ka benta ka basaw ka long ka jing em jongi kan long ka bakordet ka jing em jongi kan long ka bakordet baro ubriu udan la ka jong ka jing kwa ka babha ha ka jing em bat ngangai scam om don na pedang jongi baro ki bakwa bakabas niu kan ngan ka jing em ka jongi Herai barok ngi yakwa ya ka babha bat abang yakwa ya ka babha habangi im ngi kenjing kenru yaki ek ka bangi ngi di banle nangta bat kita ki bangi ngi le kinwan ra ya ka jing pher ha ka jing im kala ban long na ka basniu sya ka babha na ka babha sya ka bakham ha shu Henry lada ya ukris om syam la pen mi pat upol uong dekat bakat kendai ngilong ki bakor detam naki breu baro balai kami kajing keli balai balada yau kris om syam la pen mi pat ngilong ki bakor detam naki breu baro namar baki ki baro ki bangi em kilong ki basulam leher sudah namar ki baro ki bangi em kibangi ngelangit baro sikat tu nadu na kepuak jong imei pai jong i nadu kebangi dang kalung kena hadu bangi dang ka kerta jong ka jinglong samla ke jinglong rangba ke jinglong tenmen baro kilong ki basulam leher sudah balada ujisu umipat lada kane ka ista kamdon kane ka jing im kalong ka baklem jing kermen
Bat ki ei baro ki bangingi le baro shikata. Nakabenta jong utrai. Ubulong unong penim jong yu Jesu Kris. Kisulong ki balik no elut. Ladaya ujisu om syam lapan mipat. Ngisu penlet no ya kajing im. Ha ki bomdon akan nong rem sudah. Ngiyeng nang ni man laka sonde tang ban su penlut kai ya kapor. Henry kebas ngau tenat kalong baya ujisu lapan mipat nak bayap. Haba ujisu ulami napdeng ki bayap. Kajaka kabangin hap akataka kordet. Hakajaka bangi baro ngin hap akataka kordet. Lapan yok pat ya kajing im kebasyam snobha. Namar kajing im kabangi im. Kadai bandon kajing mut bat katong. Habangi ngai ru. Habangi syania hau. Idai bandon kajing mut bat katong. Bat namar ba ulami pat. Kajinget kajongi kadon di kajing mut bat katong haka. Upol uong iwei korin kat san pra. Nabakum tako para bangai be ie jonga. Tulong pi kibayai ne scam. Bat kibam ken riak no. Bat kibaman karhai lakas ngi hakakam utrai. Haba pidep scam bakata kajing 3 minit jong pi. Kam julong kabaleno ha utrai. Kata kadai kajing sisa. Kabala tho aka ketin kajong blay. Ngien yai sakri ya u. Ngien yai sno tang ha u. Lah ka sitom hakap jenjar jong kajing em. Laka no kanu ka benta kajing em ka bangingi di ban mat halaki jong kilong yeng kilong sem ke jongi. Kani kasngi ka penuan ra ya kajing kerman. Banginam hap syu kata ka korden. Bakini kajing ya thu nakaktin ka jong ublay ka bangi juyak thu haman lakas ngi utrai. Kini kimdai kiban syukut no tang hakani ka pertai. Kini kenam dai tang bacu ya thu kai tamban pensubang ya no. Hari kini kiwan ra ya kajing kerman kajing em. Namar kumta kumbuong kaktin kajong blay. Tungin long kibayai ne scam. Bat kibam ken riak no. Nakata kajing iit kajong iban sakri ya blay. Ban sakri ban pendon burom ya uni ublay ubala iit suwa yangi. Babangin ai la kajong kadok nun. Kamen sim nakabenta jong u. Kabakat du nakane ka tin ka jong blay ka long. Kita kibalayot hiya au Kris. Kin man ya ka jingjot. Kita kibalayot hiya au Kris. Kin man ya ka jingjot. Ladaya au Kris om syam na pemipat. Upol uyat hu. Wat kita kibalayot hiya hau trai. Kila jot no. Kita kiba kiba thon ki jonga ki jong pi. Kibala lek haswa jongi. Banya syam bat lau jong utrai. Kila lek. Bat ong ka ketin ka jong blay balada ka jingmi pat kam don. Upol ong. Kini baro kin mat. Ya ka jingjot. Haba ong ka jingjot. Sangusir kai. Bakata ka jingjot hang ni kamut. Ka jingjot ka babom jukut. Kajing jot kaban poi syakata kajaka kabalak rek kenang kumbangal ong mene kabalak rek kenang nakabenta usoitan bat ki angel ki jong u kata kade kajing jot Henry ngau tenat hakani ka por kalong baka kubor jong kajing kermen ya pibat yanga kalong baki ba ie ki bat hon jong i ki balayot tia outrai ken sami pat namar ba Kris Jesu ulami pat. Ladapin puli ke siti ke baningkong ke jong pol sikit haslani ke belenong bakat saw kat lai kat saw ke ong kapen scam ya kini ki ai baro wat ladang yem yo isu ya ki hakani ka dor jong kamet ka bomdon burom Henry ublay uban sapen kelai na kamet ka bomdon burom syakat dor kamet ka badan burom yen sayo i batnya syam ya ka hakador kamet ka batamai. Gospel Yohanes kalenong bakat way arpusan arpundri wat khat ka ong. Bau Jesu loong haka. Ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jing em. Uta ubanget hanga la ulayam unyo em. Bat ubreu barok uba em bat ubanget hanga. Un om yam lanu ru. Ki par banget be i ki jonga ki badana kani ka jeseng. Habang aperkhat ya ka jing yam ka jong trai. Nyem syam la yo i marhamat.
Nyem shemla yo imar rahmat ya kata ka jing yap ka jong u. Nyem shemla yo imar rahmat ya kata ka jing tet ka jong u. Nyem shemla yo i henrei mentangi syo sngo da kiskor. Ngi syo i da ki khmat leng ba ki social media. Hari ka bas ngau komen pat ka long. Wat la dang yo i pen ban ngi ngai. Bat ngi sngo thu ru habang ngi ngai. Ya ka jing doreng kan ka jong u. Namar ya ukris la pen mi pat na ki bayap. Kanom long tang ya kita ki belayo tia ha ukris. Henrei yanga bat ya piru on sapen mi pat. Anda balapan mi pat yangi ngen sayo ya kata ka reward ka bau blay ulabu lupa na ka benta jongi. Ki para bangin be in. Habang perkhat ma pen kre ya ikan ni ka jing slok ka ni ka por. Lada yau jisu om syam lapan mi pat. Kajing im jonga bat jong pi kan long ka bakordet na ka bakordet dam. Henrei ka bas ngau kemen bat ba ajing kermen yang abat ya pi ka long. Bau jisu ulami pat kawan ra pat ya kan ka jing im jongi sya ka jing kemen. Wal adangi dei ban yan aki jing ki ba bunjan. Henrei ai ba kan ka sngipat. Kan wan ra ya ka jing kermen. Kan wan ra ya ka jing kemen. Namar ba uni ubangi syakri, ulami pat, ula job ni kibor ke jing dum bat ke bor jo ke jing yam, bat udang em, bat unyai em, haki babom jukon, ki para bangai be in ki jonga, ke jing keli ke bami kalong, hatu, manga bat mapi ki badan hakan ni ke jing seng, lada, ngilakerman hakan ni ke ski, ngilakerman haka jing yap ka jong turai Jisu. Bangila kerman haka jing mipat ka jong u. Bat ngis ngau thu biang-biang. Bakatai ka jing im ka babom jukut kalakre na ka benta jong abat jong pi. Hari ka jing keli ka bami. Ngila long ni em sispa na ka sispa. Bangin yo pat ya katai. Ngila long ni em kita kibalong sispa na ka sispa aka jingit ki jongi. Ba anda layap na kanina pertai. Anda bangila yo tiap bat uturai. Ngin yo na em nya katay kajing em ka babam jukot habang ikran sa pang kajing mipat habaw pol ukran yakini ki baro open sngout hu haki banget ki badan hakuren bada kajing mipat kajong tra Jisu kalong kajing kerman na kabanta kajing nget kajongi kalong kajing kerman na kabanta bangin yo ya kata kajing em ka babam jukot kanong kumno na kabanta jong abat jong pi ngating ki para banget be Bangayo bayo ngilong tangkum ki Kristan. Ki Kristan ki ba syukurman haki ki bakan ka pertai ka ai na ka benta jongi. Bat bon sien kata ka jingkerman kawan ra bangin dunano ya ka jingkerman ka bangin ngin sisa hautra Jisu. Ki para bangay bein ki jonga. Ngating yo ngilong kum kita ki Kristan. Ki Kristan ki badon tang ka kerteng haka jing im ka jongi. Henry ban im sisa kum kita ki Kristan kum bakaktin ka jong blay ka kwa. Ngimla te ban long. Haka ni kasngi go Friday. Haka jaseng go Friday ngi long tang sisin. Bat labu na kabenta jonga ban yo ban ai ka jas lok na kabenta ki khun jong ka balang. Bat kajing kwa jong kinong sarai kalong. Bangin yo ban ai ki kentin neng kentin kerau. Yala ki jong ki khun balang ki jongi. Namar bangi day hapo kaju ka distrik ngasngau ba ngidang long kawai hi hakabaya day hakajing don hapo jong ka balang namar bangi dang syami menu. Bat hakabak hatdu kabangi yo i hakatuas ngi kalong. Baki dur khmat kibat thamai kimi hakitu kisngi. Gayeng mani kadap syadu haba kejaka syong habu syadu kejaka kabaki syong kirang bak balang ki jongi. Ki para bengai ki jongi kimi hakitu kisngi. Bat kabas ngausi kalong inyat hu ya kajing sisa. Ba kisngi kibakum kini pat kisngi ublay kisngi
ya thu khana jong ka balang ki jasing thu khana jong ka balang ngi telot ngi swai ngam tip para bangi bi in ha ka balang ka jong phi along kumno bat da ka baburom ladangi dang long kita ki Kristan kumba ong mano ki Kristan tang haki ayom jong ki sngi kerpang ngidang long ki Kristan ki bampat don kata ka jingkerman bangin yo ya ka jing yam bom jukun tu pendap hok kum ki reud hot jong ka balang haba ka balang ka bu benta na ka benta jong phi pendap hok ya kita ki benta baro namar baka jing mi pat ka jong trai kawan ra ya ka jingkerman na ka benta jong i namar baka ni ka jing mi pat kam ong ban am hadu ban lawai na gani na perthai ngin sayo ya ka andrai ka jing mi pat ka jingkerman ka jong i kan long bangin im bangin yan bangin trei bangin le na ka bentaban pendon burom ya ublai nadu nang ni nasla perthai ngam tip da ka burom ya ki paranong sarai ki jong i pialong ne em kumbaya long yang te habalang go fling nya don rus pak tam ki ru khot hang ni pi kham ya bun andrai anda belaya syong ya program komiti banjit ya kinong ya shibenta skong banyo kita kinong ya shibenta namar balai namar bun ki basudan tanga ka kerteng jong ka program handrai anda lapoi ki jing sengmit po ya kim juan ban pendam ngam tip ma phi along kumnu hang ne lai daka baburam na ka benta jong phi ki pararu khot kan thai bat sinrang pendap hok namar kumba phila kular ke ka balate akan daulate abaneng bat ya kata ka balate onam la su ban pendam ya ka balat tho ka kitab ka bakhoi bat kumta kan ni ka sngi kan nong ka sngi ka ba phi pin yo ban pek thamai la ka jong ka jing em pin yo ban yet ya la de bala dau Chris wan man sao no ya ka jing em ka jong abat jong phi ila long ne em ki ban yo 100% ya ka tai ka jing em bam jukun kata ka de ka jing keli ka bangi den kam ban bu halade marwai bala dau jisu unwan ban sao ya kita ki bala ye bat thon jongi ki bala lej aswak maki ki la yo te ya kata ka jing em bom jukut mangapat hang ni ngadang long ne em uta u Kristan ne ka Kristan ka bawan ra ya ka jing kerman ya ka lawai ka jing em ka jonga ubleun kerku ubleun ai bor ubleun kersan bor baleng ba ka ni ka jing slong ha ka ni ka janmet kan long ka jing kerku ning kong yang au bakran bat kerpang ru na ka benta jong phi ki khon jong ka balang ini duai ablay pa jong iuba beneng i aingo ya mekin try ha kani ka janmet ka bamenta ha ka bamela penyo ya kani ka ktin ka jomba ka balong ka khubor jong ka jingmi pan bangi aingo ya me namar ba ya mela penmi pan ki ai baro ki bangi keren ka ktin ka jomba ki ai ka baro ka bangi nginget ha me ki ai baro ka bangi la ngau ya ki jing hikai na ki long shwa ki man shwa ki jongi ki long ki bakodor sudah bangi don ka jing kerman ken trai bada ka jing mipat ka jong me ka long ka jing kerman ya ka jing nget ka jongi kom taru ai bangi nang laban pung scam ya ka ne ka jing nget ka bangi ngelanget ya me ngin em ken trai na ka bantaban penon burom ya me ngin iet ban ya senglang ka wai kom ki khun jo ka balang ngin iet ken trai ban le ya ka mon ka jong me lahabar lahari lahapau ne sai ngin la ken kopa ban long ki khun ki jong me namar me mekin ko pamiyen om kumbayet mangi kibriyo mayet ya ka donut ka jongi mayet ya ka basapo ka jongi kran ken trai ngin sa skor namar melong tang mame ublei ujongi haka kerteng ka jong cisungi duai amen ublein kerkhui ki benta baro ki ba ni lala ban pendap lengba juga ni kapor aku belai ya baro ki nang sementa ki belai sementa mat kumju ru na ka benta ka kwayar jong ka balang belai ka ni ka jing ruai ka balang ka khubor jong ka jing mi pat ha ka ni ka sngi ka benta ubleu nang ker khu na ka benta jong phi tingila poi ka benta ka bakut ngin ya penwai no ya ka ni ka jing seng da ka bangin ya ruai lang ka jing ruai ka ba prapusan ba prapun riu na ka ba khamrim ka jing ruai ka ba prapusan ba prapun riu na ka ba khamrim lami Yesus Kristus menta haleluya kasngi jing jom turisa haleluya hakadeng pna ulasya haleluya jing rem jongi bansiuspa haleluya
Ya ublay hajrong ngirway, haleluya. Kijing ya ro bom jukut, haleluya. Pipat beneng ya ro ya haleluya. Kepakhun bat mensim bakhun, haleluya. Kijing rway ke bap prapusan borok sau teli dekat. Bandalakut kene kijing rway ngan ngubha ban kerpat. Ya irreverend bisi lengdo. Ngubha ban pelat lang yangi. Deke kijing kerku bat penway. Lami Jesu Christ menta, hallelujah. Kasih jing jap turisa, hallelujah. Hakading na ulasya, hallelujah. Jing rem jong ye ban siêu spa, hallelujah. Jing ya ro to ngin ya wai, hallelujah. Ya us im ukres utrai, hallelujah. Ubalasha yapsha job, hallelujah. Man ben im ya nong pop, hallelujah. Kijing shitom bulasha, hallelujah. Ya kipop jong i uba, hallelujah. Hapneng menta ulam sim, hallelujah. Yuki angel ingos im, hallelujah. Ya uleha drung in why, hallelujah. Kijing ya ro bom ju good, hallelujah. Hipat neng ya ro ya hallelujah. Bakun bat mensimbakun, hallelujah. Ngang way me a try bli buk pa jing bob nang. Nakam tak ni kasingi ba kraw ba kerpang e. Ka bar ka bangai jikang sodong yo percaya na du ko stang e du munta. Ngiyoy ka ban rakhiban punan buram. Ka ban kasingi yo jap khiaw. Ka ban mila ai ka jing kermen ka ba kraw yo ka musyakri ba bangai chame. Ngang uri me a try na mar syakri jo me a try ba ai ni kubo. Ba kubo ka long ko don kamyeng. Ban yai pen kan mau. Wangi don kamat try kan rapi. Bandung kemudian ke jingkermen. Aku sejumi pat ke jume. Bangi yai pen temail ke jongi jingin. Haman ke singi. Haman ki por baru. Try cakar ku yang ikum ki kun ki jamel bayang ke por ki selok.
Yarap atrai kerap ingin pendon buram ya me. Hakin imjangi. To ai bija yung tribe na penimjangi Jesus Christ. Kaji ba na bom jikut kajong beli bukpa. Lembag jasa bacem cai bodi musim bakul. Ngesaran kat dalam gembalang hanya lebih siap. Kabalang kemudian kari kejengi. Barkelang setlak jengi percaya kumju. Nadu mentasi bom jikut. Amen.